U Bah Lambor Malngiang uba ïakhun ïa ka election MDC na ka Nongkrem constituency kum u kyrtong khlem seng ban ïaleh ban pan ïa ka jingkyrshan ïa ki paidbah ha ka 11 tarik u Rymphang 2025, u la pynlong ïa ka jingïalap election ha Ïew Pamptiah bad ha Nongmadan Smit. Ha kine ki jingïalang ki nongkren ki la kyntu ïa ki paidbah ba kin kyrshan bad vote ïa u Bah Lambor Malngiang, un jop don burom biang ïa ka election MDC. Khamtam haba u la trei bad shakri bha ïa ka constituency. Bad u la long ruh u nongïalam uba kloi ban ïarap ïa ki longïing kiba duk. U Bah Lambor Malngiang u la ong ba ka jingïakhun ïa kane ka election ka dei ka final bad ka red card pat kan dei ha ka snem 2028, pyrshah ïa u MLA ba mynta ka Nongkrem u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, uba long ruh president jong ka seng VPP. U la ong ruh ba tang ka jinglong MDC ka la biang ïa u lada um ïoh ban bat ïa ka kyrdan CEM ne Deputy CEM ne Executive Member ban shakri ïa ki paidbah. Bad u la ong ba ka kyrdan MLA ka long kaba heh, hynrei ka kyrdan MDC ka long kaba kham rit. Hynrei uba bat ïa ka kyrdan kaba heh, ka kyrdan MLA mynta, u long uba khim ka mynsiem. Katba uba bat ïa ka kam kaba kham rit, kata ka kam MDC, u don pat ïa ka mynsiem kaba ïar haduh katta katta. Ym mat te la ïam. Party ba ïaleh baroh la ïam. UDP la ïam. NPP la ïam. Hynrei nga jied biang da u Molnai mynta ban pynïaid biang ïa ka daw, ïa ka bok, ïa ka jinglong rangbah ka jong nga, ban pynmih biang sa shisien ïa u Molnai. Ba 24 tarik ki ummat kiba kthang, kiba juid da ki khmat ki jong phi, kin kylla long ki ummat Molnai ha ka 24 tarik. Ngi kwah ïa kata. Ngi kwah ïa kata. Ngi kwah ïa kata. Dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, shano ki khon samla ki donkam ïa ka jingïarap? Shano kine ym don jaka. Poi lut u samla sha ïing rangbah ban ïakren ïa ki kam na ka bynta ban pynlong ïa ki program bapher bapher. Dorbar shnong, mynta dorbar shnong thad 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 thad, kynmaw phi ba kit kam shnong. Phi kren ti dubri phin ïoh case, kumba ïoh ma nga. Nga ruh kum kren tam nga ïoh case mynta, ïoh case ruh nga ruh aden. Kynmaw phi ruh ïoh case phi ruh ki nongrangbah shnong. Sumar bha. Mawlai town dorbar da ka case. Rangbah shnong Mawkhar da ka case. Ïa ki media, kine ba pynlong nongthoh khubor da ka case. Case, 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 case. Katba kren tam da ka case. Hangno kan poi ka jaitbynriew? Kane ka long thik kumba synshar donbor Hitler. Ngin ym shah kum ka jaitbynriew ban wan synshar Hitler. Namar ka jaitbynriew jong ngi ka long kaba kyrpang. Ka jaitbynriew kaba don da ka akor ka burom. Ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, kaba tip kha tip man. Dei namar kata ngin ïa synshar para laitluid kiba ai jait sha nga mei. Nga ai jait sha nga mei, kynmaw. Ngin pynim ïa ka riti dustur, ngin pynim ïa ka jait ka khong. Kynmaw bha kane kaba shyrkhei bha. Dei namar kata nga shu sot khyndiat khyndiat. Ngam kwah ban pynlait lut hangne, ngan sa pynlait ha ka 19 tarik. Dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, ai ba ka jingshngaiñ kan wan biang hangne hapoh shnong ba ïeit jong ngi. Ai ka jingshngaiñ kan wan biang hapoh ka Nongkrem constituency. Ai ba ka jingshngaiñ jong ki longïing longsem kiba don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kan wan biang ka jingshngaiñ kum ïa kita ki longïing. Nga kwah ban ong ha kane ka por, baroh baroh ki ong ha ka 23 election MLA, ki ïakren kumno? Pynjop ïa nga kum MLA. Nga ruh nga ong pynjop ïa nga kum MLA. Kiwei ki nongïaleh ruh ki ong pynjop ïa nga kum MLA. Nga ruh nga ong pynjop ïa nga. U sitting MLA ba mynta ruh u ong ïa ki paidbah pynjop ïa nga. Ngan ai ka jingshakri kaba bha. Ka aiñ kaba jia pat mynta 2 snem. Lei paidbah, lei ki balang, map ngam don ha ka bor. Khie ïalei ma phi ki paidbah, ïalei shapoh ka sorkar. Lei tied paidbah, lei tied jingkhang, hangno ka jingkhang sorkar? Ka long kaba mut ngan ong kumne. Ka long lehnohei ban jied ïa uta u nongmihkhmat uba ong ngam don ka bor, phah ïa u paidbah ban lei, ka bha ban ym don nongïalam. Ka bha ban ym don MLA. Lada ma nga ki pynjop ïa nga mynta. Ynda phi wan sha nga ngan ong ngam don ha ka bor, khie lei lei paidbah. Ka mut myntoi ban don kane ka meeting mynta ka miet. Kam don jingmut ba ngan wan hangne ban lecture ïa phi. Dei namar kata nga kwah ban ong, hangne nga kwah ban ong ba la pynsngew manor manor ba ki ong ba kane ka dei ka semi final, hynrei nga kwah ban ong kane ka dei ka final. Bad ka red card ngin ai ha u 28. Hok. Ym dei beit kan kai. Ngi kren beit ïa ka nongrim. Dei namar kata ha kane ka por paralok ba ïeit, sngewbha ban ong tang kawei. U paralok jong ki sem shilling kup shilling u la ïeng biang mynta. U paralok jong ki longïing kiba don ha pdeng jong ka jingïaid. U paralok jong kiba tuid ïa ki mat bunian u la ïeng biang mynta ha khmat jong phi ban leh ïa ki kam isynei. Namar ha nga, nga kwah ban kren da kaba shai. Tang kum u MDC ka la biang ïa nga ba ngan kit ïa ka lyngkor kaba khih. Tang kum MDC ym donkam CEM, ym donkam Deputy CEM, ngam donkam EM. Tang kum MDC ka la biang ïa nga ban kit. Namar u MDC jong phi, ka dohnud jong u ka dei kaba khraw haduh katta katta, kaba heh haduh katta katta. Ka la biang ïa nga ba ngan kit ngan bah ïa phi tang kum u MDC. Pra la lyngngoh ka madan dang mynta ban ïakhun ïa kane ka kam. Nga kwah ban kren da kaba shai kdar. Ngin ïa kren da kaba shit ba shai. Ngin ïa kren da ka sur kaba khuid. Namar ïa kaba hooid ngan ong hooid, ïa kaba ïam ka mut ngan ong ïam. Ka khuid kata. Ka khuid kata shibun. Dei namar kata paralok ba ïeit, ha kane ka por nga sngew ban ong ïa phi, ai biang ma phi shuh shisien, ai ba une u Mawlynnai un wan biang ban tyngshaiñ hapoh ki shnong ki thaw, un wan biang ban tyngshaiñ ha ki ïing ki sem ki jong phi, ba shuh shisien ngan mih shakhmat naduh ka 24, ynda ngi poi ha ka jingjop naduh bnai ba lai, ngin ïa tlun ïa ki kam shakhmat ban wanrah biang ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka constituency jong nga bad ryngkat ïa ki longïing longsem, donkam ïa shibun ki jingïarap na ki ktei ba sbun ki jong nga. Cher 23. Hynrei ynda haba i Bah Lam i la rem ïa ka election, bad haba ngi la ïoh ïa u MLA ba thymmai, hynrei uta u MLA ba ngi la shah pynbeit, ngi la shah pynngop, ba ong u da marbat ne. La long beit kum kato ba rung ha kro sning beit chlang beit. Thik, ngi shah pynbeit. Namar ba ki kular kiba thing, kiba bang jong utai nongmihkhmat. Phi ai ki briew mynta ki la ong kumno ïa u Bah Ardent. Ïa u Bah Ardent ki la ong ba u Bah Lam uba trei da ka kam hapoh constituency, hynrei u Bah Ardent uba bsa tang da u thylliej. Dei ne em? Phi la ju ïoh ne na Bah Ardent? La ju ïoh ki kam Bah Ardent hapoh constituency jong ngi? Zero. Ar snem ba la long MLA, naduh ba u jop 2023 haduh mynta ngam pat ju ïoh ba u MLA jong ngi un don hapoh ka Nongkrem constituency. Shano u don? Lormi em? Sha ïing baroh ni em? Phi kwah ïa u Kpa Trai uba peit ïa ka ïing ka sem ne phi kwah ïa uto ba leh lap miet sha ka ïing baroh na? Mo na ba dei Kpa Trai Bah Lam. Na kata ka daw nga sngewthuh nga la shang klieng sawdong jong kine ki MLA, ki nongïaleh election. Nga la mad lut ïa ka ktien. Nga long kum khun shnong Awria. Hynrei haba kut nga wan pan map, Bah Lam, Bah Lam, map, Bah Lam. Trei, trei biang noh. Hynrei Bah Lam kum u kpa jong ka Nongkrem constituency, uba don ïa ka jinglong shynrang bad ba long ïa ka jingjemnud jong Bah Lam, ka pynlong ïa nga ba ngan don lang haduh mynta. Bad ïa kane ka por nga sngew dap ram namar ba nga la pynriam ïa Bah Lam. Hynrei mynta nga sngew ban ong, ïa bad ka ïing ka sem ngi la ïatylli mynta ban kyrshan beit tang ïa Bah Lam. Mangkering uba don hapoh Nongkrem constituency, nga la wit palat. Lada ïa beit lang ruh phi sha ki paidbah, ngin ïashim ïa ka wait, ngin ïashim ïa ka tari, ngin shim ïa mawkhaw. Ha ka 21 tarik ngi leh leh ïa, ngin ïa tih tyllong. Ngin ïa tih ïa tyllong Mangkering ha ka 21 tarik. Tang ba ha ka 24 tarik ngin lilam noh. U Bah Bright u MLA jong ka Mawlai, Bah Bright media, shim ha kane ka point. Bah Bright u long u MLA jong ka Mawlai. Lada phi wan ha Laitkor mynta ka miet, phi wan ban sngewkhia ïa ka jaitbynriew. Na ka bynta ban pynjop ïa u candidate jong u Bah Ardent hapoh Nongkrem constituency. 24 tarik ngin lilam ïa u Tyrlong. Rah sha Mawlai, shong ïa lade wat ym leh shuh. Khot ïa u Bah Ardent sha constituency Mawlai. Ngi long kiba la kloi ban pyllait noh ïa u Tyrlong Mangkering, la ngi la kdang ban peit, ngam kwah shuh ban peit. U Bah Lam u la ong ba ngan donkam mynta tang ban jop. Ngam donkam ïa ki CEM, ngam donkam ïa ki kam Deputy CEM. Ngam donkam ïa kino kino ki shuki ban ïoh, hynrei ai nga ïa ka bor ka long tang ban nga long MDC, nga la biang, ong u Bah Lam. Hynrei ngi sngewthuh, ngi sngewthuh ba Bah Lam u don la ka jong ka jingstad kum nongïalam. Nga ei shisha ïa kata ba Bah Lam u don ïa ka jingstad. Ym pat don u politician ha ka jingïohi ka jong nga uba stad kumba stad u Bah Lam. Lada wan kano kano ka sorkar ruh u Bah Lam u dei u main beit ha kata ka, ha ka sorkar. Wan ka sorkar Mukul ruh biang beit, wan ka sorkar Tynrad ruh biang beit. Hynrei haba ngi ïoh ïa u kpa ba tip ban nang ban kamai ban pynbiang ka ïing ka siam, katno ngi dap da ka jingsuk ka mian. Hynrei ban shu ong ban shu leh khla, ban shu pynah chadiam beit, ban shu ong beit dei tang ma nga. Long mo? Lada u kpa jong nga uba sumar ïa nga, uba pynbiang ïa nga, shu leh khla beit sha ïing ki briew, kop beit sha mynsiem madiah, ngam sngewriam kum ki khon. Hynrei ba ngi ïoh ïa u kpa jong nga ba sumar ba pynheh ïa nga, katno nga sngew sarong. Hynrei nga sngew ban ong ïa phi, u Bah Lam u dei u kpa uba shisha jong ka Nongkrem constituency. Lada ngi duh ïa u Bah Lam mynta ki MDC kynmaw ba wat khmih lynti shuh ka 28.